Kat baki eleksyon MLA arjar pulai kala nangjan ki kertong ni kikinhun seng san perthai bapher ki bun kam benrung ki snong ki thau bapher pen sngap ila ki jong ki mat ki juban lak bat ki nongrim jong ki na ka banta banye khon hakani ki election layu i bala janman ka sngi don ki jinglang pat ba ha ka leng ki jaka jong ka jalla layu i ro ki jing tu ki pat ba ki ba mi shakmat ban sngap ban a jing ka shan ila ki jong ki kertong jong ki ka jingjia bat ka jing ithamula shisha ban yu i habala lab ban yu i ka jing sapreng ki katok ne ki videos bala circulate ba ha ki reason san social media layu i badon ki ba ke holor ki kali maruti harengkat ka ken hoi bat ka storjing tem ba pher kham ha ki kindet sngi bala dap layu i pat sa ka we ka video ka ba ithamula ba ki nong ka shan jong ka NPP ila ka we la kalama bat shat pat ba ha surok bat ka ba ki kali ba ka shan UDP kim lat shu ban yai